Hello, my dear friends. Sian on rap yang ipi kan ke video. Kan yang asu ring kan ke video. Nri kadai tang ka voice jong amo bangakwa bangan keren. Ana marba kidon shibun ki jing ki jing duna kam tam ha ka jing im ha ka jing long briu jong imo. Bangi don hapring ka jing duna. Henry walangi sungtu bangi long tong briu baduna ru ngile kat bala ban penbiang ban pendap ya kata ka jing duna. Henry ngamla pat ban kelam da aingo nengkong ayo blay shua bangan iwi akan ka video tenga skwa bangan pentip sapi iwe pa iwe ki paralok prajor ki parado prasnam ki balong hiru ki para kur para kha ki para khasi kharamo te kum kani kapor ka cuk ka pamenta kat sabangaya ngapai kat bangayu i ban pet hakinuno ki video hakinuno ki social media nga iwet batang kajingya ben kajingya kho kajingya kantho khamtam yangi ki parado prasnam jong te hakum ka chat ben rio jungi kawan ra ki bam snow tanat namar ba kat sabangi phai ngi i tang kijingkren ben kijingkren kho ma te ho nga stu am ta shap kanika kentian khendiat ngan phai spang jok politics kalong ba ngai bu don kibrio ki ba ben hado kata kata kamtam mo ko masong no ya presiden jong ko VP mder ba ong banga ngai sha yuta andrei ngan keren lang ya baro hi te ka jingkran jong ki kamtam ya presiden jong ko VP ya ba arden te ngai kala long sha ka ba palat te andrei ngaskwa ban ong ba kinu kinu ki ba keren bat tip ya ka jing shisha shapang jong no brio de ban da tip swa ya kanong rim ko ba ngidon ban kren ndre ban ong ban shu ya kren kumar ban shu ya thu khana ban shupen sapriang ki khana lam ler jong brio ban ong brio ba bom baha ne ba shalak khle ne bom shalak ne ba bi ba long ne te kwa ban pra ya ja ndre ban shu kan tho adu kata kata kam snowden jingmut mo yang ikum kiru pai ba ndre walang ilong kana tang ru pai ba ru ho ngidon ka hok ban kren yenu ban kren handre tang ban syukran kaktian om ban su peni haki social media ngar dir bang bangai sha spang jong tau brio ma jong ta bar den balong kum nem te re ngam kersha ni nuru ngam persha ni nuru namar ngi ngaswara ini video balong ba tu ngin long ki brio ki bas nguren bal ada nisham kono kajing jenjar jing so asat hangiru ndrei ublei batip nengkong ya ke khia ka shon khamtam ha ki jingya lenti ki jongi ndrei ka jingya ben ki jingya kho ka jing bisni para brio prado pramsiam kam don kono ru em kam don ke jingyo nong khamtam ba ndala jan kini ki election le kawan ra shibun ha ki jing klumar khamtam haki parado prasnam jungi wala shakiba wala kimde ki parado prasnam jungi undre idehi ki para bahi yang basam ne kini kita ki ba kisu ye kisu chan ha kini ki por election kajuan ra pun ki jingi pher jingmut wala kade hi yang sam ne wala kade shabaru te ring skwa banong ba larangi im hakata kalanti ka ba ngi im hakata kalanti ki jing sngoret kam siem ka ba ka basngur mano ubreu bang kran sneer de ban mut sneer umyo daw dalile em rei nga skwa banong patang ni kintian ni bang kwa bangan kantu sapi lang paro ki we ba pe ini video chunga ba nai da ya ben than tungin klet no ka jing ya ben ka jing ya bisni ka jing ya kan no ka jing ya kan tho namar ba baro ki jing ben kat bangi ding im hakani sla prathai ni shu yo ba tang ban yu i tang ya ki we ban tang ban shukran ben tang ya ki we rei nga kran da ka ba shai bar tolong ki brio ki ba ya sha bat ki ba sngow ru ndrei kaburom ka bakrang in ai show blay wala ngilong karnyeng karnyot kabapit kababyang kaktian kathliai kabapana bangin kren bangin tip henrei ngaskwa banong baningkong ide ban ai ngu ya blay ba uai kaktian banginang ban kren ban nginang ban pendon kam henrei sngow sipat ba ndangi la nang kaktian kathliai ban kren ringi pendon kam bakla ladangi ngi ben ki parado ki parasnam kaktian kaong kaktian temen kaong buram ya brio tip brio bat tip lay ndangi tip shai ki para brio prado persna majong te hangta ublay ula tip hiyangi kumno kalanti bang di banya rei kita ki basha kran ben bat kita ki basha ben ru tolong ki bayasha namar ublay tip khamhai ki namar ngilong tang ki brio nyimdon da kono kalanti ba
ngila ban pensung thu inu rei kajing ben mat kajing bisni kajongi kam don nong rim hai ru te kalenti bangi dei ban ya kan long tang bangin em shisor shidor ban em tip brio tip lei ngin ya kata kalenti ka babha ta tang ini kin tian jonga ngasku abadong ba kum ki parado parasnam tongin yep klat no ya kajing bisni bat ka jinglorni ya ki we namar sisen bangim tip ya sedang bakakun kan baha bangin ra ka khubor ki balam lear sini stai henrei kata kadai kajing keren jonga batang khandiat watnum sungu pher i parlok ka ni kajing keren jonga te ngasku abadong tang i phi tang ata hi klat no shwai kajing ya bisni kata sai sen ngaban bang klat no kajing bisni tungin ya iet parado parasnam pramen sim ngilong kim sim ki bakordor tam ki ba ublei ula ayangi hakani ka slap rathai ngin pen don kam hok ya ki kentian bat ya ka jing im hnrei ba ka ublei u a ya ka sap bat ya ka ktian bangin kren bangin kren sniu bangin shukran bisni brio bangin lorni brio kam hai ka jing long brio ngim la sha ya ka jing kren ngiap pan pen phai hnrei tang bangin pen phai da kalenti bangin kren sebab palat tang ini kiba khendiat video jonga khub lai sibun khub lai pi parlok we pa we ba pet ba ini video jonga kham tam e ya ki tu ki subscriber ki bala subscribe nga wala ki long tang khendiat ru khub lai sibun ublai undar kat lamat phi ba kayeng kasam jong phi parok ba pet ba ini video tin nai de ya comments ni e parlok nomor ngawara ini video dei bang apnya pher jaj ben rio rei ngakwa bangan syukran ini video petang hendak mar kani ka prathai menta pile ikan don shu kono kajing don ba kibri ki perkhat bha bakin le bha rei ka sumi be tang konrom ka kanram tang ni video janga khub blai shibun sesen ong byang phi ublei don kat lamat phi kayang ka sem phin nang bit nang byang ki kamai kaji khub blai shibun khub blai share jar lo